Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ïohsngew lyngba jong kane ka jingkren ha kane ka video. Nga sngewthuh ba kin sa don shibun kiba ong ba kane ka mat ka dei kata ka mat kaba bakla ban kren, namar ka long pyrshah ïa ka jinghikai jong ki balang Khristan. Wat la ki duna kiba kren ïa kane ka mat ruh, hynrei nga don ïa kine ki mat harum ban pashat bad ai jingmut ïa phi kiba phin sa ïohsngew lyngba jong kane ka video. Bad kane ka mat ka dei kaba nga kwah ban wanrah hangne ka long ba katkum ka jinghikai na ka Jingthoh kaba Khuid lane ka Baibl, hato ka bit ne em ïa ki nongïalam balang Khristan ba kin kren pyrshah lada ka don ka jingsynshar bymhok ha ka synshar ka khadar jong kano kano ka ri? Hato ngin shu peitkai ïa kata ka bamsap? Hato ngin shu hikai ha ki pulpit ïa ki para bangeit ban hikai ban kiar na ka bamsap, na ki kam sniew bad kiwei kiwei? Hato kam bit ïa ki nongsharai balang ban kren pyrshah ha kino kino ki rynsan paidbah, lait noh tang hapoh jong ka ïingmane? Hato baroh ki nongsharai balang jong kano kano ka balang Khristan kin lah ban rung ha kawei pa kawei ka longïing ban ïasyllok ba kita ki khun jong ka balang kim dei ban leh ïa kino kino ki kam kiba sniew kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, la ka dei ha ka ïoh kam ka ïoh jam, ka khaïi ka pateng, ka trei ka ktah, ka kren ka khana, ka synshar ka khadar bad kiwei kiwei ki jingleh kiba man la ka sngi, khamtam ha kine ki sngi kiba ngi ngi im? Mynta to ngin ïa phai katkum ka jingthoh ha ka Baibl. Ki briew ha ka Baibl, kata ki nongïathuhlypa kiba la tuklar pyrshah lane kren pyrshah ïa ka jingpynïaid ha ka kam jong ka saiñ hima sima kaba bakla, kaba khlem hok ne kaba leh donbor. Ha ka Baibl bun ki nongïathuhlypa ki long kiba la kren pyrshah bha ïa ki syiem kiba leh donbor, kiba kyntait ïa ka hok jong U Blei bad ki briew. Ki dei ïa kaba U Blei u la phah ban tuklar ïa ki bor synshar kiba la shah pynjakhlia. Kum ka nuksa u Samuel. U Samuel u long uba kren pyrshah halor jong ka jingkwah jong ki khun Israel ba kin ïoh ïa u syiem. Ngi lap ïa kane katkum 1 Samuel ka lynnong kaba 8. Kaba ar u dei u Elijah. U Elijah u tuklar ïa u syiem Ahab bad ka Jezebel halor ka jingbam kulmar jong u Nabot. 1 Ki Syiem ka lynnong kaba 21. Nambar lai u dei u Elisha. U Elisha u kren pyrshah ïa ki syiem jong ka Israel kiba la shu bud ïa ka jingmane blei thaw. Ïa kane ngi lah ban lap katkum ka kitab kaba ar jong ki Syiem. Saw u dei u Isaïah. U Isaïah u kren pyrshah ïa ki syiem Juda kiba pyndonkam bakla ïa ka bor ka jong ki. Isaïah ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 23. Nambar san u dei u Jeremiah. U Jeremiah u la shah pynshitom namar ba u kren pyrshah ïa u syiem Jehoiakim bad kiwei pat ki syiem kiba la pynjot ïa ka jinglong hok hapoh jong ka hima ka jong ki. Jeremiah ka lynnong kaba 22. Hynriew u dei u Amos. U Amos u kren pyrshah ïa ka jingbamsap, ïa ka jingbanbeiñ bad ïa ka jingrhah bor jong ki nongsynshar. Amos ka lynnong kaba 5. Hynñiew u dei u Mika. U Mika u pynrem jur ïa ki nongsynshar kiba khaïi ïa ki para briew. Mika ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3. Nambar phra u dei u Nathan. U Nathan u kren pyrshah ïa u syiem David halor jong ka jingleh pop ka jong u pyrshah bad ka Bathsheba. 2 Samuel ka lynnong kaba 12. Kine ki nongïathuhlypa jong U Blei kiba la kren pyrshah ïa ka jingsynshar bymhok. Nangta ki don pat sa ki lyngdoh niam kiba la kyrshan ïa ka jingleh bymhok jong ki nongsynshar kiba la paw ruh ha ka Baibl bad kita ki long ki lyngdoh niam kiba shu kyrshan ïa u syiem kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ha ka Baibl bunsien ki nongïathuhlypa lane ki prophet ki kren pyrshah ïa ka bor jong ki syiem. Hynrei ki don pat ki rangbah lyngdoh kiba la kyrshan ïa ka jingpynïaid jong u syiem wat la ki long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ki lyngdoh kiba la kyrshan ïa u syiem Jeroboam ha ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 28 haduh kaba 33. U syiem Jeroboam u la thaw ïa ki blei thaw jong ka Bethel bad ka Dan. U la buh ïa ki lyngdoh ba kim shym la dei satia na ka jait Lebi kiba lah ban kyrshan ïa u. Kine ki lyngdoh kim kren pyrshah ïa u, hynrei ki la ïai bteng ban trei ïa ka kam hapoh ka bor jong u syiem bad ha ka pop. Ki lyngdoh jong u Baal ha ka por jong u syiem Ahab. Ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem ka lynnong kaba 18. Wat la ki dei ki lyngdoh blei hynrei ki pynpaw ïa ka jingkyrshan ïa ka jingleh ka jong u syiem Ahab bad ka Jezebel. Ki lyngdoh kiba la kyrshan ïa u syiem Sedekiah, Jeremiah ka lynnong kaba 26, 37 haduh 38. Ki lyngdoh kiba la kyrshan ïa u syiem Zedekiah ha ka kitab ka jong u Jeremiah ka lynnong kaba 26, 37 haduh kaba 38. Ha ka por jong u Jeremiah, ki lyngdoh niam bad ki rangbah balang ki ong ba dei ban pynïap noh ïa u Jeremiah. Ki kyrshan ïa u syiem Zedekiah ban shu sngap ïa ki nongïalam kiba long ki nongsynshar ki jong ki, ym ban sngap ïa U Blei. Ki riewstad niam kiba la kyrshan ïa ka saiñ hima sima ki dei ki briew kiban jied ïa u syiem na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ki. Ki kwah ka jingïasylla jong u syiem. Ki nongïathuhlypa lane ki prophet kiba thok ha ka por jong u syiem Ahab, ha ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 6 haduh kaba 23. Ki don haduh kumba 400 ngut ei ei ki nongïathuhlypa kiba lamler kiba ong ba ngan leit, ngan ai ïa ka jingjop. Ki kyrshan ïa ka jingpynïaid bad ka jingleh donbor jong u syiem. Ki la kynriah noh ïalade na ka jingshisha tang ban pynhun ïa u syiem. U Sedekiah u la thaw ïa kawei ka khana thok ban pynhun ïa u syiem Ahab. Ïa kane ngi lah ban lap ruh katkum ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 11 haduh kaba 12. Ki riewniam ki bymkhuid kiba la long pyrshah ïa u Jeremiah, Jeremiah 28 haduh 29. U Hananiah u nongïathuhlypa uba thok uba kren pyrshah ïa u Jeremiah, uba la kyrshan ïa ka bor jong u syiem jong ka Judah ban pyntngen ïa ki paidbah. Ki Pharisi bad ki Sadusi ha ka por ka jong u Jisu, Mathaios ka lynnong kaba 36. Ha ka Testament kaba thymmai ki rangbah lyngdoh ki la ïateh bad u syiem Herod, kumjuh ruh bad ki bor synshar jong ka sorkar Rom. Kim kren pyrshah ei ei ïa ka jingbamsap jong u Herod, hynrei ki la pyrshah ïa u Jisu ba u la pyni ïa ka hok bad ka jingshisha. Ki jingshisha hangne ki long kiba sngewtynnat ban sngewthuh ba ka Baibl, ki nongïathuhlypa ki kren pyrshah ïa ki syiem kiba la leh pop, ki lyngdoh bad ki nongïathuhlypa kiba thok pat ki kyrshan ïa ka saiñ hima sima kaba leh pop bad kaba leh jakhlia. Ki nongïathuhlypa ki pyndep hok ïa kaei kaba U Blei u la khot ïa ki. Hynrei ki lyngdoh kiba la shu ap ïa ka hukum ka jong u syiem, kumta kim nud satia ban kren pyrshah ïa u syiem. Ka jingthoh ha ka Testament kaba rim, ki lyngdoh ïa kaba u Jeroboam u la pynlong ha ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem ka lynnong kaba 12. Ki lyngdoh jong u Baal kiba la kyrshan ïa ka khet jong u Ahab bad ka Jezebel. Ki lyngdoh bad ki riewstad niam kiba la pynrem ïa u Jeremiah, ka kitab ka jong u Jeremiah 26:37 haduh kaba 38. Ki nongïathuhlypa lamler ha ka por jong u syiem Ahab, ha ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem ka lynnong kaba 22. U Hananiah uba la kren pyrshah ïa u Jeremiah, ka kitab ka jong u Jeremiah ka lynnong kaba 28. Ha ka Testament kaba thymmai pat, ki rangbah lyngdoh, ki nongthoh bad ki tymmen basan ha ka ïing jong u rangbah lyngdoh kata u Kaiaphas, ki la ïasylla bad ki bor jong u syiem Herod bad ka hima Rom ban kem noh ïa u Jisu, Mathaios ka lynnong kaba 26. Katkum ka jinghikai jong ka Baibl, hato ki nongïalam balang ki dei ne em ban kren ei ei ïa ka kam synshar khadar lane politik? Hangne ka jubab kaba shai ka long katkum ka Baibl ka ong. Ka Baibl kam shym la ai hukum ban khang ïa ki nongïalam balang ban kren ha ka politik, bad lada khang kata ka dei ka hukum kaba la shna da ki briew. Ka Baibl kam ong ba ki nongïalam balang kim dei ban kren ei ei halor jong ka synshar ka khadar. Hynrei ka Baibl ka pynshai ba ki nongïalam kiba shisha ki dei ban kren ïa ka hok bad ka jingshisha. Kren ïa ka hok, pynim ïa u baduk, ïarap ïa ki bym don ki nongïarap, katkum ka kitab ka jong u Isaïah ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 17. U nongbishar uba bamsap u pynjot ïa la ka ri, ka kitab Proverb ka lynnong kaba 29 ka dkhot kaba 4. Kaba mut ba ka balang ka lah ban kren pyrshah haba ka bor jong ka synshar ka khadar bymhok ka long ha ka bamsap, ka jingleh donbor, ka jingleh beiñ ïa kiba duk ïa kiba rangli, bad ka pynjot ïa ka synshar paidbah. Ki nongïathuhlypa ha ka Baibl ki ju kren pyrshah ïa ka jingsynshar donbor. Ki nongïathuhlypa kim shym la shong kli kti, hynrei ki kren pyrshah ïa ki. Kum u Samuel, u kren pyrshah ïa ka saiñ hima sima kaba la pynlong mraw ïa ki briew. U Nathan u kren pyrshah ïa u syiem David. U Elijah u kren pyrshah ïa u syiem Ahab bad ka Jezebel. U Jeremiah, u Isaïah, u Amos, u Mika, kiba ju pynrem tyngeh ïa ka jingbamsap, ka jingbanbeiñ bad ka jingthombor da ka bor synshar ïa ki rit ki ria. Kine ki long ka nuksa ba ka jingshisha kam dei ban sngap ïa kino kino ki kam kiba long pyrshah ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ka Baibl ruh ka pynshitom ïa ki nongïalam niam kiba pynkhlaiñ ïa lade ha ka kam politik. Ha ka Baibl kiba U Blei u pynrem jur ki long ba ki lyngdoh kiba shu kyrshan ïa ka bor synshar jong ka pop, ki nongïathuhlypa bymhok kiba pynhun ïa ki politician, ki rangbah lyngdoh kiba ïasylla ban pynïap ïa U Jisu ban pynkhlaiñ ïa ka bor jong ka sorkar Rom. Kane kaba mut ba ym dei ban trei politik, hynrei dei ban kren pyrshah ïa ka pop kaba paw lyngba jong ka politik. Ki nongshong shnong, ki nongsynshar bad ki nongïalam balang ki don ïa ka kamram kaba khia ban pynbha ïa ka longbriew ka manbriew ha kane ka pyrthei kaba ngi ngi im. Ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 4, ka ong ba ki bor synshar ki dei ban ai ïa ka hok, ka jingsuk bad ka jingsynshar kaba beit. Ki nongïalam balang ki dei ban pyni ïa ka jinglong hok ba kam dei ban don ka jingleh donbor bad ka jingsynshar donbor. Ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 11 haduh kaba 12, ka ong ki dei ban hikai ha ka jingshisha bad ka jingpynkhlaiñ ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem. Kumta ka balang kam dei ban pynrung ïa ka politik, hynrei ka balang ka dei ban kren pyrshah ïa ka pop kaba mih lyngba jong ka politik. Ka balang ka dei ban ïarap ban pynneh ïa ka hok, ka jingbishar hok bad ka jingim jong ka suk ka saiñ jong ki paidbah. Ym ban kyrshan politik lane party, hynrei ban kren ïa ka hok bad ka jingshisha katkum ka burom kaba U Blei u la pynkup bor ha ki. Ka don ka jingkylli kaba ong ba balei ki nongïalam balang ki la kren ïa kane ka jingbymkhuid jong ka synshar ka khadar ha kine ki sngi, hynrei balei katba ki ki nang kren katta ka la nang jur nang jur? Hato kan biang tang ban kren ha ki pulpit jong ki jaka mane Blei? Lada hooid, balei ka jingsniew ka la nang kiew laishah? Lada em, sa kaei pat kata kawei pat ka sienjam kaba ngi dei ban leh? Mano kita kiba synshar? Mano kita kiba bamsap, kiba tuh, kiba leh ïa ki kam kiba sniew, kiba laiphew ka jait? Hato kita kim dei mo ki Khristan? Hato kita ki dei ki bym pat long Khristan? Ne naduh kiba khraw tam haduh kiba rit tam, kiba la don bynta ha kita ki jingbamsap ne kino kino ki jingsniew, ki dei ki Khristan? Lada ki dei, balei ki la ïoh ïa ki jinghikai kum ki khun Khristan naduh ki ïing ki sem Khristan haduh ki jinghikai jong ki Khristan lyngba jong ki nongïalam balang kiba pher bapher? Hynrei balei kine ki dang kyrsum ha kata ka pung ktieh ahor jong ka jingbamsap bad ka jingsniew kaba bun jait katne katne? Kum ki nongïalam balang, hato ngin shu trei tang katne ka la biang? Hato ngin shu ïa khñium, ngin shu ïa kynnoh, ngin shu ïa kren tang ha ki pulpit, ngin shu ïa peitkai ïa kine ki jingsniew katba nang mih ki sngi, ki jingsniew ki la nang khraw nang khraw shuh shuh? Sa tang lano ban kren ha kita ki jaka kaba ngi ju kren barabor ruh ngim nud shuh ban kren? Lada kan jia kumta, ïano ngin kynnoh bad ngin kdew kti? Ïa ki nongsynshar jong kane ka pyrthei ne ïa ki nongsynshar balang? Ki nongsynshar jong kane ka pyrthei ki dei ki nongsynshar kiba la jied hi da lade ban long ki nongïalam hapoh jong ka saiñ hima sima. Hynrei ki nongïalam balang ki dei ki nongïalam ïa kaba U Blei u la jied ïa ki ban long ki nongïalam. Pyrkhat phi hangta, mano ba dei kita ki real leadership? Ki nongïalam balang ne ki nongïalam jong kane ka pyrthei? Bad dei ruh hangne ngi sa sngewthuh ba balei kitei ki nongïalam balang kiba long ki nongïathuhlypa ïa kaba U Blei u la dep ban jied ïa ki, ym tang da ka ktien ki kren hynrei da ka kam shisyndon ki pyni. Kat ka jingeh dohnud jong kitei ki nongsynshar kin hap ban dem khrup bad phai sha U Blei. Hato kitei kiba la kdew haneng ki dei tang ki jingmudur jong ki nongthoh? Ne ki long shisha kumta? Lada kitei ki lah ban leh, balei ma ngi ngim lah? Hato um dei shuh u juh U Blei uba kitei ki shakri bad ngi ngi shakri? Namar ba kitei ki nongïathuhlypa lane ki nongïalam balang kim dei ba ki don ïa kata ka bor jadu ka jong ki ba ki lah ban pynkylla kaba mut ïa ki nongsynshar ki jong ki, hynrei ka dei ka bor kaba na lyndet jong ki, bad kata ka bor ka dei ka bor ka jong U Blei. Kum ki nongïalam balang, hato phi ju pyrkhat ne em ba U Blei u la khot ïa phi sha kane ka kam ba phin hap ban shim ma phi ïa kane ka sienjam ban pynkhuid ïa kine ki jingeh baroh kiba kane ka pateng ka jong ngi ka mad mynta? Ym ban shim ïa u lakam synshar ha ka synshar ka khadar, ym ban ïalap election, hynrei ban kren pyrshah ym tang da ka ktien hynrei da ki kam shisyndon. Kam shym la mut ba la khot ïa ngi sha kane ka kam sharai balang ba ngin shu shong suk ha Seion, hynrei ka dei ïa ngi ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Lada ma ngi kum ki nongïalam kiba kynja mynsiem ngi shu hun ban peitkai ïa kane ka jingpyut jong kane ka imlang sahlang kaba mynta. Kan sa poi ka por ba uta uba pan jingkheiñ un sa pan jingkheiñ na nga bad na phi. Aïu ngi la leh ne em katkum kaba ngi la pule bad ba ngi la tip ruh ïa kine ki jingshisha baroh, kat haduh ba kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi ka la pyut psak kumne kumba ka ka long. Kumta ngi sheptieng ïoh kan jia kum ki lyngdoh jong ka Juda ha ka por jong u Esekiel, kum ki nongïathuhlypa ha ka por jong u syiem Ahab bad ka Jesebel, kum ki lyngdoh ba ki rangbah niam pyrshah ïa u Jeremiah, kum ki lyngdoh jong u Jeroboam, kum ki nongïalam niam ha ka por jong u Manasseh, kum ki lyngdoh ki nongthoh ba ki tymmen basan ha ka por jong u Jisu. Kine ki la shah pynshitom ha U Blei namar ki lehnoh ïa ki jingshisha kumba U Blei u la pynkup bor ha ki. Namar ka don ka ktien kaba ong ba ka jingsngap jar ka dei ka jingmynjur. Hooid, ngi sngewthuh ba ka dei ka kam kaba kyntang. Hynrei lada ngi ïeng sah ha kata ka jingsngew jong ka jinglong kaba kyntang, kane ka ding jong ka jingsniew kan sa bam duh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad lehse wat kata ka jaka kaba kyntang ruh shisien ka sngi kan sa shah bam duh ha ka jingkjap jong kane ka jingsniew. Kumta ka por ban pyrkhat thymmai ka la dei ïa ngi. Kumno ban trei ban pynkylla ïa ka dei ka imlang ka sahlang kaba ngi ngi im na ka bynta ka jingbha jong ngi bad kawei pat ka pateng kaban bud nadien jong ngi. Hashwa ba ngan pynkut nga don ban ai jingmut kumne. Hooid, ki don ki bor balang Khristan kiba halor kiba don ruh ïa ki aiñ ba kin ym shah satia ïa ki nongïalam balang ba kin ïashim bynta ha kino kino ki kam jong ka saiñ hima sima lane ka politik. Hooid, ngi sngewthuh kata kam dei ïa ki bor balang kat haduh ba kin dei ïadon bynta ha kata ka kam politik. Hynrei nga shu don ïa kine ki jingkylli kiba long kumne. Hato kine ki jingsniew kiba mih ha kine ki sngi ki dei kiba la mih na ki jinghikai jong ki bor balang ne ki dei ki jinghikai kiba la mih napoh jong ka imlang ka sahlang? Bad sa kawei pat ka jingkylli hangne ka long ba katno percent ka jingbha ka don hapoh jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi mynta, bad katno percent ka jingsniew ka don hapoh jong ka jylla ka jong ngi? Katkum ka jingshim jingkheiñ lyngba jong kine ki jingtip kiba long lyngba jong ka Meghalaya Human Development Report, ka Meghalaya Economic Survey, ka Annual Administrative Report, ka Department of Planning of Statistics, lyngba jong kine ki jingshim jingkheiñ ka jingbha ka long kumba 60% bad ka jingsniew pat ka long kumba 40% kaba don hapoh jong ka dei ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Kaba mut ba ka dei ka jingbha kaba kham bun ban ïa ka jingsniew. Hynrei lada ngi ñiewsting, ka 60% kan sa hiar bad ka 40% pat kan sa kiew. Ka por ka dang biang palat ïa kaba ki bor balang kiba don ha ka liang jong ka 60% kim dei shuh ban kheiñ sting lane kheiñ shngaiñ ïa kane. Ym tang ban kren ha ki jaka ban pynlong jingïaseng lane ha ki pulpit, hynrei ki la dei ban mih shakhmat ban thaw da kino kino ki lad ki lynti ban pynduna lane ban pynhiar noh ïa kane ka 40% ka jingsniew kaba don hapoh jong ka jylla Meghalaya. Lym kumta ka por kan sa poi ba lada ka jingsniew kan jop ïa kaba bha, kam don jingmut shuh bad kam myntoi shuh ba ngin dang ïakren ïa kane ka mat. Kumta aïu phi sngew halor jong kane ka jingai jingmut? Sngewbha sa comment. Khublei shibun, tad haduh ba ïakynduh ha kawei pat ka video.